Ka jingchlei lani ka jingkalapung ki silinter ka surok ba National Highway 6 ka sor nangpo kamdi shu kamat ka badang manta menne Henry ka dei kamat bat ka jinge ka bakipai ba nongleit nangwan ka jumat na kapor sakapor wala hadien bala jupen sngo pensngap sigi bor badai pe yakni ka benta la ka dei sagi bor penya district ne saka NHAI ka bape badai khmi ban pen bahai ki surok ha ka district hi borok ka wei Kadau hi kaba penlong bat chlei nakapor sakapor halanter ka surok nangpo bat kumjuru ki surok ba ki ba markhap bat ka sor nangpo kadai hi nak jimbom biang ki nala toi kaba nakaliang ki bor bdei pe yakani ka benta kimsim lala ban thawla thawlinti banweng yakani ka jinge kaba ki nongsong snong ka sor nangpo bat kumju yaki brio ki ban ki wei pat ki chika ki bichule chuan lengba nakani ka surok ba Shushu nakadau jongkani ka jingslei kala juan ra ya ka jingja accident ko juan ra ya ka jingman saw bat ka jingja bat ngosi ka jing embryo namar na ka jingbam lai banya ki kali na phang surok ka bade banya ki laha banya na ka weipat ka phang surok jengkiwei lani ka rongsai